Sehisin pat ka step ka pasuk bat ka bakamen ya pi baro ki parolok ki parajor ki bajui ban pej bat ban sngap ya ki khubor lengba jong kanika Good News TV ka khubor step ha kanika step ka pamenta ka banga kwa ka ban wanra ha pedeng jong ngilang ha kanika por kalong syapang jong Kristan ubajob u Kristan ubajob kasiti ka jong upol sya kinong room kalenong ka bapra bat ka dekhot ka balai punyo ka ong nrei hakini ki ei baro ni job thiau dauta ubalai yangi ki parolok bat ki parabange ki bai ka jing em Kristan ngala ban ong bakadei ka jing em ka badap daki jing bat ki jing tanju balei nga ong kumta namar banya ha ka lenti ka babej banya ha ka lenti ka babej kamdei ka jing ya lenti ka basok kamdei ka jing ya lenti ka basok namar ki nong shun ki balong ka jing pen shoy ki jing tanju ki aiwan bat ki ker saudong yangi ki ai ker saudong ki ai ker tawer yangi nrei laong bah kita ki banget bat ki basyanya ha kita ki banget bat ki basyanya ha ublei kin job no thiau ya kita ki jing baro kaktin ka jong ublei ha kani ka jo ka sithi ka jong pol ka lenong ka ba phra bat ka khot ka lai san ka ong u ei ban penya khlat u ei ban penya khlat no ya ka jing ka jong u Kris ti kumta ki parlok kita ki bayai ne hado ka bakut bat ki basyanya ha ka jing ba ka jong u Jesu Kris unom kelon no wat la ki jing ki babon sertap ki wanja ha ka jing im ka jong u namar kata u Kristan u bajob udai ubrio ubadon ka jing syanya ka baskham ha ka bor ka jing pen im ka jong ublei da u Jesu Kris ka jing job kam juan klem ka jing yale bat ka jing yale ka badon bat ki umat kawanra barabor ya uso ubatyang ha kani ka jing em tikumta ki parlok ki bai banlong kita ki Kristan ki bajob ngalawan ra kendai teli kimat kendai teli ki ta kimat ki bangi ngin ya pusan bat bangin ya perkhat kenang bangin la banlong kita ki Kristan ki bajob ha kani ka jing yai lenti ka jongi ha kani ka perthai long banlong kum u Kristan u bajob ka banengkong ngidei banlong kita ki basyanya hau blei banlong Kristan u bajob ngidei banlong ki basyanya hau blei kasiti ka jong upol syaki Hebrew ka lenong ka baar bat ka khot ka ba khatlai ka ong ngan bo la ka jing syanya hau bat ha khami manga bat kita ki khon ya ki ba blei ula ai hanga kum ki khon ki jong blei ngidei bandon kani ka jing syanya hau blei ban IT hau yala ka jong ka jing em ha ka jing penia ki bastat ki jong u ka basyanya hau blei ka kit jing mut ya ka jing yaisha u Kristan halau jong u blei ha pedeng ki jing bat ki jing tanju ki ba udei ban ya kendo ka jing em u brio kalong ka badap dakatma lenter haman lagi sngi kini kitma ki babun ki aicha ki aiwan ha ka jing em ka jongi ki brio hendrei la ong bah kita ki basyanya hau blei ki yo ya kata ka jing sok bat ka jing job bat ka benta ka baar banlong u Kristan u bajob u Kristan udai bandon udai banlong utau bas ngaurit ka gospel ka jong Matius kalnong ka baar pulai bat ka khot ka bakhat ar ka ong unur ude uban pen kraw yala dia en pen po
Ndai unuru ban penpok te yala dia an pen kraw. Kadai kat jings ngorit kadai badan kam. Kebadan kam ha ki perlok ki baye. Namar ladang idon ya kane kamen siam jong jings ngorit. Ngila ban iye ya ki we. Kumbangi iye yala dia. Ngila ban buram ya ki we. Bat kum ta ter. Ucisu akan ikat khot upen rem. Ya ka jings ngau kraw jong ki nong tho. Bat ki parisi. Bala oru bahaba ki senran ki jong ujisu ki ya ka ja. Siapang kata ka jeng long kraw. Ya ka hima. Ha ka hima ki beneng. Ulapan i haki. Baka mission ka jong u. Hakan ika pertai. Kalong ban syakri. Om ban syakri. Om ban yo jing syakri. Namar kata ubriu ubakraw. Haka hima ki beneng. Udai ban long. Usyakri yabaro. Kata kadai kador. Jong ka jing sngoret. Bat ka benta ka balai. Ban long u Kristan uba job. Udai ban long uba iye yakiwe. Udai ban long uba iye yakiwe. Ka gospel ka jong uyonis ka lenong ka bakat san. Bat kat khot ka bakat ar bat kat lai. Ka ong. Kane ka long ka hukum jonga. Bapinya iye paralok hi. Kumbangala iye yapi. Om don ubadon ka jing iye ka bakam kraw. Yakane. Ba uwei u IT no yala ka jing im. Nakabenta kilok jong u. Kajing iye kadai ka mat pedeng. Jong ka mission. Ka jong uji sukres. Hakani ka pertai. Kabayay ne. Ha udieng sawan. Kamut ru ban ya iye para bangit. Lani ban ya iye para lokhi. Uji su ulay thol pa. Ha katai ka dukot. Siapang ka lenti ka ba uday ban ya. Lingba ka jing yap. Namar ka jing iye. Kaba udon yakni ka pertai. Banyap na kabenta ki we. Kadai ka saki kaba krautam jong ka jing iye. Lengkot in yale chu syakmat. Bat ka benta ka basaw. Kalong banlong Kristan uba job. Udai banlong uba scam ha ka jing ngay. Udai banlong uba scam ha ka jing ngay. Ka gospel ka jong Matius kalenong ka ba prabat ka khot ka ba sipo. Kaong tihaba ujisu ulayo snow ula kendit bad ula ong hakita ki babut shisha nga ong hapi wat ha Israel ngam syam la syam kat kani kajingai haba ujisu ula pengkoi yau syakri jong rangba sispa ubam dai ujiu la ong ba ula snow kendit ban yo i ya kata kajingai jong uni rangba sispa Ubadon kata ka jinget ka baskam. Haka bor ka jong uci suban pengkot. Yau tau syakri jong u. Dai kani ka ca jinget. Kabala pengkot yau syakri jong uni urang ba. Sispa. Kakular. Uji su kalong balada ubriu. Udon ka jinget. Kaba klem artotin. Ula. Ban penkenriak no. Wat yau ulum ru. Ujisu ulale ya kibabon ki kamba. Ulale ya kibabon ki kamba. Kawaba kasdang. Na ka umpolio kabarit. Udieng ba usdang na usmbay barit. Bat kumju ru ka kamjing pen im ka jong ublay. Kasdang na ka kenhon jong ki khat arngut ki apostol. Namar kata ki paralok. Tungin long kita ki paminot halaga kam. Wala ka long kabarit Wala kalong kabarit Nres dang ya kata. Haka lenti jong kahok. Kaba ublehi un kerku ya pi. Bat pinang roy. Nakapor syakapor. Hakata ka jingkamay. Ka jong pi yala kahok. Bat ka benta ka bahan riyo. Banlong u Kristan. Uba job. Uday banlong. Ubatut ban bitar. Ubatut ban bitar. Ya kaningila ban syam. Naka Siti ka jong ujakop bat kumju kalenong ka banengkong bat kad khot ka bakat khandai bat kumju ru ka siti ka jong upol sha kinong Efesus kalenong ka basaw bat kad khot ka balai puai kane ka jing bitar kade ka wei na ki jing melian ka bacu penlong ya ki babon ki beriu bakin om suk kane ka mensiam ka jong ki namar kata kani ka ketien ka jong ublai ka hikai yangi
bangin kiar nakani ka jing bitar. Tut ban bitar kamut ubreu ubala ban sensyar ya ladi ban om bitar. Ka jing bitar bon sien ka khanglat ya ka jing mut ka jong ubreu ban sha skor ya ka jing kumta kani ka tien ka jong ublai ru ka ong ba uta uba bitar ya la upara unhap ha ka jing bishar. Matius san lenong dekat ke ba arfuar. Namar kata ban yo ya kata ka jing job ha ka jing em Kristan ngidai ban long kita kibatut ban bitar. Upol ha ka sithi ka jong u syakinong kalatya kalenong ka basan mat ka dekat ka bakat khandai hadu ka ba arfuai ubatai ya kita ki jing melien ki basnio di kumta ban long u Kristan uba job u Kristan udai ban long ubakyar na ki jing melien ki basnio. Tani ka dei ka weipat ka benta ka bakum ki nong bot ki jong u Jesu Kris ki dei ban khmi pha namar teng teng wat habangila pdiang yo Jesu Kris hakani ka jing em ka jongi wat habangila long ki Kristan bon sien ngidang ya ile ya ki ki jing melien ki basnio ki balong persyak ya kani ka jing hikai niam kumju ru persyak ya kata ka mon ka jong blai. Namar kata ka dei ka kamram ka jong wei po wei u Kristan bandon ya kani ka jing long bat kata ka long ban kyar na ki jing melien ki basnio wat laki long wat laki la long ki barit e kini ki don shibon kini ki jing snio ki don shibon ki ba upol ula batai ha kani ka sithi ka jong u syakinong kalatia kal nong ka basan bat ka khot ka bakat khandai hadu arpue bat la ong bana kini ki jing melien ki basnio ki mi bon sien ka jing pihoin ka jing ie tanyala di simet bat na kini ki jing long basnio ki mi ki jing melien ki basnio ki ba pen ketang teng teng ki ba pen long yangi bangin babi. Namar kata ban long kita ki Kristan ki ba job ngidai ban kiar na ki bakum kini ki jing melien ki basnio bat ka benta ka ba pra ka long ban long Kristan ba job udai ban long ba minot ya kani ka tien ka jong blai udai ban long ba minot ya kani ka tien ka jong blai haki kam ki apostol kal nong ka bakhat nyau bat ka khot ka bakhat wei la ong gumne kini ti ki la long ki ba khamdon akor ban ya kita ki ba hat Thessaloni ki bala pdiang ti ya ka tien da ka jing sngola kloi baro halaka sngi ki da yit pnya ya ka jing tho la kini ki ai ru ki la long kumta ni em la kini ki ai ru ki la long kumta ni em ka ba minat ban sha skor ya kani ka tien ka jong blai kalong ka badan kam e ya ki Kristan kalong ka badan kam e yangi ki Kristan kadai ka kamram ka jong wei po wei ubanget ban sha skor bat ban pusan ban pulie ya kani ka tien ka jong blai u Yohanes u khot ya ki banget ban yit pnya ya ki jing tho ba khut na ka benta ka jing imbom jukut Yohanes san lenong ka khot ka balai khandai ti kumta ki paralok bat ki para banget kum u Kristan ban long unong job idai bandon ya kani ka tien ka jong blai khnang baun la ban ya le persya ya barok ki jing pensoi ki bawan hau bat ka benta ka bakhandai bat ka bakhat tu kalong ban long Kristan ba job u Kristan udai ban long u bashi sertap mensiem u bashi sertap mensiem ka kitab Deuteronomy kalenong ka ban riu bat ka khat ka basan ka ong timen ie yau trai u bau blai jong me dala ka donut baro bat dala ka mensiem baro bat dala ka bor baro u Kristan u ba job udai u Kristan u ba ie chirham yau blai klem da don kanu ka mensiem arsap klem da don kanu ka mensiem arsap kumbalong ki nong tho bat ki Parisi ban ie jau blai da ka donut baro kadai ka jing dawa ka ba pura ka jong blai yangi hibrio manie jau blai da ka jing kongu
Mani dah kabasyan lut. Hau belai. Mani dah kabasi sertap mensem. Mani lem bat kajingkela kabamut. Ka kita perubab kalau nong kabalai bat khot kabasan. Gumju ru Jeremiah kalau nong kabar kendai bat khot kabakhalai. Bat gumju ru ka kitab jong Joel kalau nong kabar bat khot kabakhat ar ka keren kata. La ong ba ublei umpej kumbapej ubrio. Ndrei ublei upej. Ya kadon mut. Ubrio ula ban syukur. Yau para brio. Ndrei umla ban syukur. Yau blei. Ki paralak ki ba ye namar kata. Ki paralak bat ki para bangin. Bangin long kita ki Kristan ki bajop. Kadon kam yang i bangin don yakini kilat. Ki bangalak dau haneng. Let's say kidang don sibun kita kilat. Ndai kini kita kendiat ki bangang lawan ra. Bangin long kita ki Kristan ki bajop. Ngidai bandon yakini. Pat ai bakani ka kubur. Pat kini ki jing yalam jingbut hakani ka step ka bamenta. Kan yo ban yarap yangi. Bangin yo long kita ki nong job. Haka jing long Kristan ka jongi. Ai bangin sedang ya kani ka sengi. Bangin la ban yo. Bangin la ban yai. Haka taka lenti. Kapan ya hap bat ka jing hikai. Jong kani ka ketien ka jong ublei. Kenang bangin la. Ban pensngop ha. Ya ublei. Ublei un kerku. Nak bentak ka buram ka jong. Amen.